Ka jingïalap election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Madhya Pradesh ka la shongshit bha. U Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi un ïalap election ha kane ka jylla ha ka sngi kaba lai. Haba phai sha Rajasthan ka tarik khatduh ban weng kyrteng na ka bynta ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kan kut noh mynta ka sngi. Ka UGC ka la pynbna ïa ki kyndon na ka bynta ban wanrah bad pyntreikam ïa ki skul bah ba nabar ri ha India. Ka sorkar pdeng ka la kyntu ïa ki nongpynïaid ba khmih ïa ka leit ka wan ban pyllait noh ïa ki jingsiew ba sahteng sha ki customer hapoh ka taïew ba lai u Naiwieng, ha kaba ïadei bad ka leit ka wan jong ki kaba la shah pynsangeh noh namar ka khlam COVID-19. Haba phai sha ka ICC Cricket World Cup jong ki shynrang, ka England ka la pynliem noh ïa ka Netherlands da 160 run ha MCA Stadium, Pune.